Ko ki parasha kri hautrai nga kwa phin kan mau yegni gawe haba pisha pan shoy ga jing im go nyapi wat ong ba ga jing pan shoy ka wan nau trai anam don ga jing pan shoy ka ba wan nau trai na mar ga khtin ga jong blai ka kran shai nau jacob kala nong ban kong ga khot ba khat lai ka ong kum ne wat ong uno no ru em haba la pan shoy u la pan shoy yang nau blai na ba yau blai om la ban pan shoy da ka ba sneu bat pan shoy ma u yano ru ong ga khtin ga jong blai nam pan shoy ma u yano ru ong ga khtin ga jong blai haba wan jing pen shoy ga jing em go jong pi kan mau kam dei ka ba wan nau try henry ka dei ka ba wan nau bomman ngong pi na maru try unam la ban pen shoy yano ru pi ha pan sngau thu ya kata na mar ka ba sniu kam nam yo pan rung how try kan nam la ru ban long kata de na mar kata la da wan ga jing pen shoy ga jing em go jong pi ka jing pen shoy ka wan bait nau bomman pi ha pan tip ya ka dei ka kentin pen shoy na mar pen shoy ka kam dei ka kentin ka ba shisha pen shoy ka dei ka ek ka ba thok ka ba shukor Pikan mau, yau Jisu habal adap pen baptis ulah syakhan, sau permit bat sau pusngi usoitan upen shoy u. Pikan mau ya ka im hak peraden, usoitan upen shoy ya ka im. Kata ka dei ka jing pen shoy ka dei ka bom shisha, ka batok, ka ba syukor. Dei namar kata ha ka jing im go jong pi, haba wan ki jing pen shoy ka jing im go jong pi. Wat ong mau try pen shoy nga, namar khiten go jong blai ka adap pen kran shai. Onam don ka no ru ka basniu ka balak bat syukor ya try. Bat nam pen shoy ma uyano ru ong ka khiten go jong blai. Dei namar kata ha ka jing im go jong ab jong pi, don kam kan mau khiten go jong blai. Khanang ba ngin nom syak pen shoy, no bom man ka jing im go jong blai ker khui pi.